ong gakatin long barbor ki ba sngurit tingi yu yang ne une u MP be i jangi hakapor ba us dang ban contest no kong ya ka election jong ka MP sam ikani ka sur ka ba jai jai ka sur ka ba jemnut ka ba mi na du ka donut ka jungu hakaba ukren sha ki pa ba kri khasi ba jantia khamtam e ya ka shillong parliamentary seat hakate ga sngi ba nyewut ulong ba ungi scam ukramen scam bagi pait ba bagi i ya ka party ki i ya ka nongrim ba scam jong ka party la tikna ba nyan job bet hakane ka election around, to spread, to share with people about the party, its vision and the principles and the ideology of the party. And so we believe that the people of One Shillong parliamentary seat would give us all the support. And from the news that you shared with me that we are leading, I believe that is the sort of a manifestation of good things to come. kumjuru hadin bo la job ya kane ka election MP kum way na ki member jong ka parliament siam la long tang uta unong ya side ain lani uta unong shna ain na kum ta jungi uluk ulak handai uderu way na ki nong panbana ya ka ktin jong ublay. My dear brothers and sisters, मेरा प्यारा भाई बहन, whether you are a Christian or not a Christian, आप क्रिस्तान हो सकता है और क्रिस्तान नहीं हो सकता है. this evening आज की शाम we are here. With this evening we are here हम लोग इस जगह पे हैं इस शाम पर to remind each one of us हम आप सभी को याद दिलाना चाहते हैं about the God who loves each and every one जो प्रभु so आप much, सभी को प्रेम करता है and He loves us और वो आप लोग को प्रेम करता है. with an everlasting love. Te kumta ko ki pai kari kisi ba jande ki ba itap man sim karpang e yaw ne ubrio ita I doctor ki AJ Sinkan badairu u MP jong ka Shillong parliamentary seat u yang hapol pet banyalam ya ka tin jong ublay tingi singo thuk biang biang ne ba namar ba u dei u brio jong ublay haba u trei umi ban trei na ka banta ka jingba jong gari ba ka jaj banriuru u trei da ka borblay om na ka borbrio disngap ya kane ka jingyalam ka jong u haka wei na ki jingyasang hin lung ka mansim hin pat ka donut bat ladangi scam ka jingmut jing perkhan ladangi deshi sha ki ba I ya ka jaj banriu tongin ya kan mau ya kane ka jingsnang haka jukopor ka jingyalam ya ka tin jong ublay langbau ne u riu kraw ubala lek hashwa juni dang hakine ki kambia sini ada Om tang kat tu kami, ublay wong nan kerku yami, kat kabagakti jome bakta, an kerku, kalangka jome, kabri ka jome, ki jingri jome, om kaktin ka jome lay, nan penlong yami akhli amat dom, menlong nong ay om nong shem, kinong shon na kiwan na kaway kalam ikan kambia sigin yolanti, uta ulang ublay, ubom ya kikun Israel, bangas nobo ublay, om kumjo ini, hanre ja ayu ya kajala jome. Kompong rut ada jelajui, kadal kalong, pangilat jenai makin longrim, kijong kaktin kijong bay. haba udon hapo parliament Ukraine ya jing e jing ki pai ba khamta me ya ki pai ba ki ba shong hai ki te ki khaput ki badai hangte hapo mukro jong ka east jan ke hill hakaba ula kren ba ki briu ki ba shong ha ka te ki jaka ki badai kata ka dispute area lane kata ka khaput ki don ya ka jing shifting ba kimla aru tangban pendon kam hok ya kata ka hok long try jong ki pai ba hakaba dang hai ki khindet singi ulong ba ka don ka ne ka election cha ka JHDC ki ne ki pai ba ki irman sim ki sha barngam That there are people like those living in a village called Mukro in West Jaintia Hills who recently, during the recent district council election, they have been, stopped not to even exercise their franchise. And this is a very serious matter, Mr. Speaker, sir. And these people are terribly in deep despair and living a life of hopelessness and a life which is full of uncertainty. I therefore strongly urge upon the government, both at the centre
and also these two state government to take up this matter very seriously, Mr. Speaker, sir. And I'm sure that if there is a will, there is a way. But une MP badan burom jong ka Shillong parliamentary seat. Tang ba Ukraine tang yang ki breu ki badai hangte hasnong mukro. Ukraine ru yang ki ne ki nongchung shnong ki badai hakaput jong ka Assam but kunjuru jong ka Bangladesh. My people, living especially in the border with Assam, in the border with Bangladesh, I tell you till today, they don't feel safe at all. They feel very threatened. And what is even sad is that the lands have been taken away from them. They've lost their livelihood. Bai ba snga ba ya gani ka we pade ka jing kren ka jing aimen sim ka jong I halor jong I ki ba trei ha kano kano ka kam la ga de ka kam shimet la ne ka kam sarkar la ne kano ka kam la de ka ba he la ne ka barit ulo ong bangi de ban trei na du ka man sim bat ide ban trei hok ban IT nak ban ta ki we. Baka day ka po dingi bangin yang skan halagi kecak min so sorong yang lagajong kajing em shina shina ongin le nang ni shakma nagam dagan ikari ka baet ka jong nginum shanya haki way pa mangingin trace ito hagan ngo banta ka bangida badang ka paru play o bangi bo ye kajing shana dom ka jat pun re tip day hangta bangan nong ipi oni lo o baka dom ye kan kari ka baet jong hatu banta nang ipi lo baka dom ye kajing macam berkat lo baka dom ye kajing em jong ki babun nang ipi oni lo o un kan re Tang nadangis moto bangi don ka kamram marwe shina bangin le nang ni shakma bat ko mga ban hagano no ka kam ka bangi don ngin tray hot ngin tray da nginum perkhat bek tangi ka shismi ka bangi ai tilot yala di nagum taki way Kat gini ki kentin ki ba ai men sem ki ba kentiu ya ka jingmot jing perkhat jing ki kun samla ban ya baro kari khasi ba jain dia hendrei asmo si ban pawang ni ba ha ka janmit jong ka khat khnai tari February ara jana pandru une uriu kraw uriu don burom uriu iglei uba shifting yo blei uba kwa ya kiweru bakin long kita ki nongbut jong ujisu bakin long kita ki nuksa babhanang ta jing kiwe udon ya kani ka mansim ban pankala ban panbha ya kalawe jong ki khun kari khasi rei langat ya kani ke jingpang kaba kendit hakaba I dang shu ai jingkren shabaro ki players ki padon ha kete kamadan hakaba ma I ilayale kailang ha kete janmi hendrei hashwa ba Dr. Ricky inkelon ilayale kai arminit kubalaya thu daki parlo kubalaya kailang ha kete ikelon nakadau jong ke jing don Jimpang hard ane Jimpang Klongsna. Andai Shim lala banlei la kit Cheki Hospital apo Robert Hospital ru Shim lala banlei issue ya kamen sim jeng bat hang tahi la penmi bat la pensngeu ya ka jing sawa lane ka sur ka ba penpar nyang kriat bat ka ba penyam ketang yang u benriu khasi hakaba nilayo sngau lengba I khubor ba pher ba I Dr. Ricky imsham la don shu na kani